Dorbar shnong mauring kineng kumshi benta bandang kintiu shushu ia ke shnong kathau ki babon kiliang minta kasngi kilalet ben yakundu ia menteri rangba ka jela ukon rat ki sangma ha ka jingsen ran lang u MDC kathan uba pinyat sing siem kinong yalam shnong ka mauring kineng minta ka step kilalet ben kendu ia ukon rat ki sangma hapo ka yengsa ka jong u ban pinsngo halor ka jingdan kam bandan no ia ka multi purpose hall ka mini stadium bat ka community college uba shining star kharbq ubadei u secretary shnong ula penpa bana kalyang u menteri rangba ka jilla u konrat ki sangma ula penpa bo unsale ekani ka jingkwa jong ka dorbar shnong namar bakini kilong ki badon kam ban kintiu ya ka shnong ka thau bat ka shnong kala long pedeng yaki babun ki shnong Shushu ula penparu bakalong shisha kabadon kam bandon no ek mini stadium namar ba kashnong maurin kineng kala say ye shibun ki rangi le kai football par kham tam e menta kisngi kashnong maurin kineng kala pau baha kadena u hybrid sambor lang renja u barang news nem karta Nagaliang ji ka dorbar shnong mong kneng mta singi la yo wan mini kendu ya u chief minister sar kontrak ki sama apo ka jingi dan kat u lokal MDC ji por bedai u CM jong ka ke HDC ba biya sing sim ka jingwan jingi mta singi ban kendu ya u chief minister kalong lor ka mumerndom ka bana kaliang jong ka shnong kala yo ban summit i ha ka new tarik jong nai khandai arjarat war ha ka por ba chief minister jingi wan ban play ya ka CAC ka jingi de nagaliang jongi ka shnong pada lai tili ki point ki ba nagaliang jong ka shnong hi borwai kala bu kata ka murndom ka ban kong gre ka multi purpose hall ka ba nagaliang jong ka shnong kala idon kam bandon nomor ba ka shnong mor keneng gre ka shnong ka ba lese ka ba de ka shnong pedeng na bubun ba ki marjan shnong situ par ku ko poro gre ka shnong ka ba Pini ya bubun ba kisap kasi kinong shot ne ki arts program patun ta ter ba kadai ru kabala idon kam mandon nomor ba kadai ka pangidon ya ka block office idon ya CC bar ka nagaliang jong sarkar ka ban organize program ro ki padon ya ka hol bo biang dengan kadai ko win ka se ka thong ka ban nagaliang jong snong ka ban yo le ban keren ha bidai ba ban keren ba CM ka ba arpat kalong ha bidai ba ka jingkwa jong ka snong Manyo ya ka stadium ka bapaka nakabenta ban se ban kendok ye gijing lekai football ki paper ki ban nagaliang jong snong go jipulong nakapor ban kumjuru ka de ko wena snong ka ba gipmi ki bubun ba ki players nakapor kumbangi tip ngidon ya o samla loki star lawai ko bala sajid lingba ka scholarship napo ka tata bala don ban ban let's say train yel de sport spin te matali ba boro ngi ye gijing viral jong video jong wena o mo ku kena samla na po snong jingi bodang kena sambor lang jerwa ba borok ngitip sambor lang renja bodai wena let's say ba borok ngitip bodai Junior Martinez te kamdai tangkata andre kadai ka por ka ba nagaliang jong ka snong kadai bandon ye ka stadium namar ba kumang ong beng ti kalong ba kamor kaneng kadai gawin na snong pedeng ka ba Tup ikini ki babon ba ki marjan snong stay ki bajuan simenta ki ji ka football por snong jingi de habedai bat kini nagaliang jingi ka snong ila kham stress kham ba mene habedai bat kini kam ya UCM ba nagaliang jong UCM ru ong ba le sewat la kampat dai 4% ru misutu ba nagaliang UCM secia de kini ban penurlong kini kam rekat ke jingi trelang ba jong MDC jingi ba la cubu din ka por habedai bat kini kam de ka balai bat habedai bat ka community college nagaliang jong UCM ru ong ba ya kini respect dan nagaliang jungi hi ka ba kwa dik kelong mata ka ba inyo ya kini ka mini stadium te nagaliang jungi ka snong klem dala ban kelet ya i badu punya sing sim i badai lokal MDC jungi i badai ba sim hakmat ya ba idai bekne kam ban kermen ba kini jingi wan kelu jungi mata si kalong ka bocok jong CM wong ba nagaliang juru wong ba ngalong atip has kan snong maru keneng kadai ko wena ka snong ka ba pedeng na babun ba se la dai phai na boy ru kadai ko pedeng la da phai na silong paniar juai ru kadai pedeng da phai na juai ban kiu silong ru kadai ko pedeng kadai ko wena ka snong ka ba la idon kam bangin yo ye ka madan ka ba paka ban se ban organize ki ji ka ba perfect kadai on siam le ulong ba kan sadon saka mikle game ya ka ba ka mo ka chan ka Western Hill District kan host te kan dai ko wena ka ba idon kam le se ya kamor keneng ka ba bordar bat ka Western Hill District le se ba yo e kini badan le se ba yo ba ka Western Hill kamla mo ban host ngin le kan long tangkum ka we naki madan ki ban yo ban practice nagaliang UCM uang ba
ai ông bay chúng ta bạn đủ increment ba kan dia kam ba ngiwan lamba kan sesok bede ba kata daga dia sing sim yo ban keren man singeu ya siam hari naga dia jong senong hagi ni ayo beladap naga dia jong laiwan ban kendu ya sport minister sara syakliar mo laiwan ban kendu ke jingnya pun baik lomba naga dia jong government kan sim kia bede ban ai jingrap yo sambor lang jirwa de kat kumiji keren jingi tu singi bat syakliar sambor lang renja sar syakliar golong ba kiki borok ini pembit negeri government hajin jongka sauterik di dalam model pun kendak tak bidai benda kendak sambor long renja te long nak yang jongi na boxing le na club kani ka kubur kalaya in advance chief minister lengbau wa penyak sing sia ba kularu ba lakum no na kalian ke sarkar kan ya kala ka jai ban thau kilat kilti lada mla ban pha na kalian ke sarkar piji rap katang la yete ten rei tang usul menta ka don kan model code of conduct patong manisir ten rei ulau jauh ni sambor lang renjahi fast priority ban na kalian ka government kan simpia kan ka kubur kala ya in advance syua ya kini ka ba ngin wan ya kenduk kai ilawan dia kedua iba clear baca clear uang kubjo dan mereka last and final ke dia chief minister kan klaim artian ba chief minister kata kamu kai ka ba kila eken ba chief minister ba deputy chief minister ngarai kan urung ini kernen ba new nahi kin tau kalat kelentiru ban yalam bat we unmen jong nama dangrit palat na nak kalian jong ki rangba jong kur kila ada dia keren cepat kalau kiong ba ngin taulat tau nanti ba utau bahaya tau men uru udio inur inui facilities nak bentaban up and pensekanyu